Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ke Meghalaya Filmmakers Association kalapan kerek syat-syat ban penlong ya ke First International Film Festival kaban sedang nado la syai ka sengi ka khat Sautarik unai leber hado ka khat Pratarik ha State Central Library Shillong. Habaya keren baru ba Commander Shang Pliang ubade Presiden Jong ka mefilma uli atho bagajing pentip nya ki film na keleng ka perthai kin don hado lai teliki hall. Uli atho ru bagi pat ba kila ban wan pej ya gini ki film da ka penrung kerteng tang shis pa tingka na ka benta saus ngi bat kila ban jit kat baki mon ban pej ya ka film. Kini ka sinema bangila krek kerpang ni kum ka Angeli Galleria kunjo seka sound kolong surround sound Sofa ini kira naik. kini ki wanlang hatajo kani ka Ini company naik, gimana naik kani kani na Delhi kumba PE kumne hi ka jingpun krek te hagane ka jingpun krek jungi ka festival kin don ki cakapan i yaki film ki cinema hall kadon kawai kani ka main auditorium kepala don lupa nanta kadon kawai support nanta kadon kawai ka makeshift cinema kaba empat ju experience mena-mena ro ya kene ka cinema ban fusiona bangi ka makeshift kene ka dikwe na ki cinema ka ba kring ki babon namar ba ka don ro ya ka surround sound haka 5.1 sound anta kindon ro company ki ceka shondor nam bati celebrities kini kita ki stall bani adi sha bani adi dot anta kumta ter te ji krek ane kadang ya syafrang ni don ro saka hall na kamentaban le ikini ki workshop anta nalor ka workshop kindon ro ki interaction ki jingya peliu jingmut berkini ki aktor aktris ki banwan la syai kasngi ikumba fi ki jing krek la ya syai ki bun teli ki film ki bala yo kusnam ki bangin peli hagane ka festival nang ki non ro ki film khasi ki ba ni so sorong ki don ka jong ka jela ni don ka film kum bala shna do ba wan prang kum ka lorni ka film kum ka chiti ki ba 4 jupen i 4 pen i ha ero ki pen i first time hagane ka international film festival ki don ki film na Italy na Israel, na Turkey, na Vietnam, na Bhutan. Berkini babun ngini film kini kebala yok kuri ki babun ki award. De ngila hakini kiniat sing ngila lain ki college ba ban khot ki samla pule ta ki pai ba ki baju e film kasi. Ingat scam ba kani jing ka jungi kelaya ki mending scam bala syai kasi kin bun ki pai ba kin banwan bani shimenta. Kan sedang haka khat Sautarik. Mar hi la syai kasi na du kapor ka Beijing ngila sedang no ban pen ki film. San baje perkenan kene ka official opening ceremony kata khat Sautarik la syai kasni berkan kod ka khat Pratarik ke closing ceremony Ini ka jing peni ke film. Cepat ba aku no ke pet piap ciu pisane, pet ai na kumno. kidon kumbang ngalaong kin ki briu kila ban pej yakini ki film hakono kono ka hall yakini kono film ki internet kidon menta hajing syangi labu nyopo ki film tingidon menta light li ki cinema hall te ngapai ngila peni haki san paul lanen report li ki film te kila ban one page kelong free hak jing sisa tang ba ini registration fees ni asim sispa tingka tang ban sim kerteng nak menta ki ba kelong free namar pin yo page ai ki ba bun kli ki film kan ba fikwa tang sispa tingka nam ban register Haka singi kan tuli pikwa peni ki film. ha koi ka hall kidon kumalai sau kli ki film te kidon kumalai tuli ki cinema hall bangin pen i te haka singi kelapoi deki sipau kasan tuli ki film haka singi Ki film kasi tang kawe peni. Kadon ka film lorni kadon ka film kachiti nanta kadon ka film khat saupra bat kiwi de kidon ke film kasi bangin tani Ya ka jinglut jing sab baro mano ban bai ka. nakliang jungi ngila pan ne ke jingirap na po ka sarkar bat lengba ka department lengba ka Meghalaya tourism ngila yo ikene ka support naki te ka mainly hi kadai na ka Meghalaya tourism Terus ki ong banabar kun ki ai chui thulam ngi. ki aktor ki balawan poi menta Sanjay Suri ulapoi nang ta udon director Onir ulapoi nang ta actress balapau ka mun sen ro kala poi menta kasngi de la syai kasngi ka Sautarik unsa poi sa Adil Hussein nang ta nam ta ka closing ceremony ro kisadan ki aktor actress banwan ku Sanjay Mishra bat ki kini ka kasin baningkong ka First Meghalaya International Film Festival bat ke jing temu jungi hi kolong ban kham kentiu susu yaki nong film na ka jong ka jela ngit scam ba ka jing pej ini film kan I mean sim yaki nama kumbang ngalaong ki film ki balaya kur ki kusna ma per bar kham tam ngi kwaro nak leng jungi ban kentiu ru ki kam jingo kai perthai namar ba kumba ka tourism kelas support ingi dan alor kata ngi kwa ba
ki wei ki film na shabar la kala balong ki Bollywood la ne ki no film ni kwa bakin wan ringdur ne ka jela ka jongi manakani rung ila pelong ya ka Cotton Rezar ha Mumbai ila ya thu chpang ka jing internet jong ne ka jika jongi baki babun ki kwa ban wan ringdur hang ne te kani habaki wan ringdur indirectly kan saya rap ya kitu ki bayron mentah ha ka jing ringdur nang tangi nge skam aku ka singi ki samla don sa ki jongi kin sayo rung ro wat ha ki Bollywood